Sa sisian pan ngi pediang sobha ipi baro ki bala man pe yakni program hakani step bat nakal yang gajong ngai kublai ipi lang baro aka kerteng gajong nong pedim jongi ubalong Yesus Kristus ublai un kerku yakni ka por bakani ka baka step ka bamenta bat bakani ga sngi kan long ka sngi yakaba manga bat ma phikum kirunget ngin yo banya syakri lang yau trai hala ki jong ki balang ki bangi dan ublai un kerku ublai un yarap nakabenta jongi ya kabangin la ban syakri ya da ka do nut ka ba ai tilot ha kejing pusan naka hakani ka step ka bamenta ka banga kwa ban phai sa sisen pat syaki benta jong ka jing im ka jongi kum ki priyo ka jing im ka jongi ki priyo ka dei ka jing im ka ba kemen habang iman ya ke ke bangi kwa ha ka jing em ka jongi kidan sibun ki ka jing em jo ki brio ha bangi asngau ki ba penlong ya ka men sim ka ban kemen u khna ren ha bu asngau ki parlok ki jong baki wan ban khot ban lek ban ya lek kai ya kata ka jing lek kai ka ba usngau tenat kat no ka men sim ka jong ka kemen kamen sim ka jong ka tap tang da ka jing kemen namar ba uyo ban lek kai kata ka jing lek kai ka ba ang not kisamla ki kemen habaki yo ban lek ne ban lek syakanu ka jaka lani syakanu ka benta ka ba ki kwa ban lek ne ban don kata ka dei ka jing kwa kata kada ka dei ka jing kemen anda habala yo ya ke kebangi kwa kata ka jing kemen kamkut tang ka jing kemen jo ka jing kwa akan ni ka perthai tang na ka benta ka ni ka do henry ka donru ka jing kemen habadan bakhot bat kata ka long ya ka bangin la ban syam na ka jing roi sam kabasis pa ar ka ong ngala kemen habaki la ong ye hanga yangin yale syakaying trai ngala kemen habaki la ong hanga yangin yale syakaying trai kata kadai ka jing kemen jong dong roi sam sultanat bakat no udan ka jing kemen kamen sim habadon ki bakot ye uban yale syakaying ka jong trai namar ba otep biang hakai yeng ga jong trai download ki baro don ka jing keman don ka jing suk don ke ka baka perthai kamla ban ai kata ka jing kwa henry unoroi sam ong ngala kemen habaki ong yang nyale sakai yeng ga jong trai kani kalong ne em kumju yang abat japi kani kalong ne em kumju nak benta jong abat jong pi ngikman ne em ya ladadan baong ya ngin le syakija seng Sunday school ngikman ne em ladadan bakhot ya ngin le syakija seng yitu khana jong kabalang dan ngikman ne em ladangin ong ya ngin le syakija seng mit po ya jong kibalang kebangi ngidon kata ka dega jingkali unong roi sam ukumen kamen sim marsen ong ban le chakayang jong trai kata ka dega jingkali ka banga kwa ban bu ningkong ya lade bat ya pi baro kinong ngap kinong pet ya kane ka program ngi kemen ne ngi don em kan ka ju kumbadan une udah waisam udah waisam sim haka jing ruai ka shispa ndrup we jong ka kasih mbok uong kumne nga iet kayeng jong ma basong kaburam lay jing keman hayeng mani palat sngub ha perthai nang tau ong shu kumne kalong kayeng duwai haka ngi wan yalang bat hangta me medan bat ngi banya slok lang kita kadikat khot ka baning kong ka baar ka ba unong rasya men sim open pau hang ne ba kat no ba mauru uiet ya ka ye ka jong try ai ba ka ne ka step kan long ka step
hakabangi ngin yo ban pusan halade maroi ikman ne em ladangin ong ban let sakaya ko jong trai ubleu kerku ubleu nai buar ubleu kerku sashi simpat ya pilang baro kibakte mat kibala bade sementa hakane ka program jong kanik step ini duai kukpa jongi bahab nengi aingo ya me sashi simpat hakane step ya ka me penla yangi ya ka bangi yo ban pusan lingkot na ka ketin ka jome baka jing koridor jong ka yeng jo ka jing duai ka yeng ka bakentang ya ka bangin yo ban ya senglang bat ai ken kupa baka ni ka jing pusan lingkot na ka ketin ka jome kawan ra yangi ka man sim jo ka jing man ha bangin la ban ya senglang ka wei na ka bentaban penon buram ya ka kerteng ka jome do ya lam yangi ken kupa na ka benta jongi lang baro kibala ban ya simenta ling ba jong ka program ha ka ni ka step ai ken kupa bangin yo mat ya ka jing kerku ka jome la ka long ka mat bat kham tam ya ka man sim bat kham tam ru ken kupa ya ka bangin la ban ai ka dok nut ka man sim tang ban le ya ka mon ka jome bat ban syakri ya ka kerteng ka jome kat ba ka jing em ka dang sa karku ken trai ken ka sngi karku ke jing syakri ya ki baki balang ken la ban pendap deng ba ki jing syakri ba pher ki jong ki to da isne ken kupa baling baju ken ka sngi ken yo ma di ke jing karku ne ka ketin ka jome ken yo ma di ke jing karku ki ba dei men sim ki bala ken kupa ban sa ya ke jing dei ka jongi kum ki khun kristan ki bala ban yeng ha ka hok ba ka jing shisha tang na kabenta ka kerteng ka jome uci so karku na kabenta jong ilang baro kumjo karku ikilong yeng kilong sem ki jongi ngin mat ke jing i ki jome ngin mat ke jing karku ki jome ba ngin mat ya ke jing doring kat ke jome hadu ba ka jing em ka jongi kan da wai sim ka buram shala dehi ha ka kerteng ka jong tisu ngi duai ngi pane ki ni baro ha ka buai no ngi duai ya ka jing i ba ka jong blai ku pa ka jing ai ka dap biang ka dap karhai ka jong jisu kris botrai ka jes long ka ba ai bor ka ba ai mensim ka jong mensim khoi to ada kini kina ringkat yang hilang baro ki balak bani simenta leng ba kini ka program ha kini ka step kina ringkat ya kini ka jing ya lenti jo ka jing em ka jong inang ni syakmat kina ringkat na ka benta ki bang het ki jong ma ki badan hang ni ba kaleng satla ka perthai menta bat syedik bam jukut ro amen.